Ka jingpule na ka kitab usira kalanong kabasan po, kadakod iway, lai hadu saw, bad Henryu hadu henyo. Day u Simon lingdo rangba, ukun u onias, uba ha gajing im jong ula maramod ya ka ying, bad ula penklan, ya ka temple ha kisni jong Ha kisni jong ula ti ka way kanan, kapung kabahe lakat ka duryaw. Ula perkhat kumno ban pillat yala upan na ka jingjot te ula te ka kenro ka baklan saudong kanong ba ban yashan haba ka sha kerkon lakum ulur step hapdeng kilo lakum unai khat sau sanya lakum kasngi bapernai halor ka temple jong ba halor tam bad lakum usimple ling bapernai krek krek hapdeng kilo ktien jong utrai kasam khat riu kadakod iway hadu ar san henyo hadu pra bat khatway do sumar yanga Blei namar nga wandri hame nga ong melong utrai jonga ngam yo jingha lan name ko try melong ka jingyo kenti jonga melong ki a baro bangadon bat ngadon kam me bat ya kabha jonga nga yaro ya utrai unong ai buit jonga menmit ru uyalam ya kado nut jonga nga yai don ya utrai hakmat jonga na marba ujan ngam khuslai a men pen I hanga ya kalenti ka jingim hajan jong me kerhai ka jingmen ban shong bat me ki jing bha shi junam ka jingpule na ka shithi u Paulus bukhut sha ki Kristan ha Galatia kalanong ka Henryu ka dakod khatsau hadu khatra ngahi yalade ngan om kop sarong ya a light tang ya ka dingpna jong utrai jongi u Jesu Christ da u layap sa nar ka birthday yanga bat manga ya ka birthday kamen toy a lada uno usha out share ne umsha out share kabamentoy kalong lada yo la thau thimai ka jing suk bat ka jing isn a haki to baro ki babut ya kani ka rukom im ki balong shisha ki Israel jong Blei nadu menta to wat bendikshu manu yanga namar ngadon ha ka met jonga ya ki dak mong jong utrai Jisu ko para ka jing a jong utrai jongi Jesu Christ kan yai don ban kaminsim jong pi amen ktien jong utrai ka gospel kat kum Matthew bukhut lanong ka bakhatway kad khod arpo san hadu laipo hagata ka por u Jesu ulaong nga aingu yami kokpa ko try ka bneng ban ka kendo naba melaburi ya kini ki a na ki bastan bad ki basyan pad mela pen pau yaki ha ki red kiria hooi kopa mela ibet kumta yaki a baro la pen khamti hanga dauk pa jonga omdan ba ithu ya ukhun latang ukpa pad omdan ba ithu ya ukpa latang ukhun pad kito ha ki ba ukhun u iben ban pen pau yo to wan shanga phi baro ki ba shitam bad ki bakhya ka jingken ban ngan pen jathat ye phi to ba ya lingkor jonga bad to hi kai nanga na ba ngalong o bajem nut ban ubas ngoren kado nut te kamensim jong phi kan shem jing jathan na ba lingkor jonga kalong kabasok bad ka jingket jonga kalong kabasting ka gospel jong utrai